Kane kade ka khubor halor jong une wei unongkran TV na Afghanistan. Laong babun ba kibriu ke lapan sapriang ya ka khana sapang ka jingim jong une unongkran khubor ubalatip kerteng kum Musa Muhammadi. Hadien ba ubapli ulahap bandi jingbam harut surok pan im namar ka jingduno jong u yala ka kam. Wei no hikai ne lecturer ka Kabul University Kabir Hakmal ulatho kumne Musa Muhammadi ulatre la kumbalai snam kum unongkran bat unonglum khubor jong bunteli ki channel khubor henre menta bapli umdon e issue ban psa yala kaying kasam bat umban se ban hap ban leidi jingbam no harut surok tang ban yo pisa kat ba yo ai bat hadin kene kicing sapriang kine kidur bedi jingbam Musa laong bagastir ron radio television Afghanistan kala terwa baun ya trikam no batki bat hadin kene laong susu papun kibriu kala kentho ba halor kene kicing hiar ka yo ka kot ka Afghanistan ru hadin kicing sensar ka Taliban katkum ki kai phoi ki United Nation Development Program UNDP kalaong ha uneu benai September majan handu kentai punyo persen ki nong sinong ka Afghanistan kin sadon hatemir jong ka jingduk na ka jing sensar ka Taliban baru susu sakani kawai ke benta kalong baka Taliban kala perking ba khamtam ya ki khena skol kanthe ki nong tho khubor baru ki longkimi ki bala nang astat tang kane ka khubor khuble shibun